Khasi Hills Autonomous District Council hagasni thoding kala penlong ya jingkhlad Sngewlem halor jingkhlad no jong uba latip lang khar kongor ubari Chief Executive Member barim baru MDC na Nongthmai constituency ubala khlad no hagasni palai ha civil hospital Shillong hagate jingkhlad lawan benishimenta da CEM uba pinyat sing CEM u deputy CEM uba penchangan NCM ki executive member bat ki Khlieh Nongsynshar ne ki hima bat ki ilaka bapher ki bahab po uput usam jaka council Jan marpal ki parlok prajor ki khon ki kti kme ki khon jong iba he latip yakaba kum ka council ni so bande banlong kawe hakum gani kapol baki kendo ini ka jing sosi dan kalian ka jongi ringkat na baro ka executive committee kawe na kalian ka legislative group dan chairman But nakaliang jong piparo kum ki Khlieh Nongsynshar ngin ya don kawe ka jingmut bangin long teli lang mentang hakanika por ya kaban penpau lang ya kataka Sngewlem but kum kadak jong ka Sngewlem abidin kini ka jingdu no jungi ya way na kidukat jong ka council na kerpat ya baro na perinjungi ibaidan lang hani kum kadak ka jingburom ya i ba la jalan kapur belak flat no menin kasngi ka khat antarik nailor arhajar arpusa uba latip lang ude ubala syajit sausin kumu MDC ka Nongthmai nadu usnam arhajar saw por ula syakri ru kumu CEM ka KHADC nadu ka arpo artarik unaiwing arhajar khat khandai hadu arpo tarik ulber arhajar arpo bat kumu MDC ba klem seng ula yalam ka executive committee jang ka KHADC Ka KHADC ne kasni kala thmu ban plie ya ka jaga trekam ki Khlieh Nongsynshar ne namar ka jingkhlad jong MDC ka Nongthmai kumtala pinkin ria no shaka skining kong jang ka tayo banwan ban pinlong ya ka te ka program